khang ying uyam puri bai jonga kuri te briu templay manupat panyalam nyapa ngistang ban long kun swen halaka jongkari balai ngindam khosil hagi mender shisni long shlur ba arden yaki klau barben dei satang happy ngidam kaching kermen ban chan kalawai jong ka chai ben riu lau kin tang kin sa kin neki poli utra dei kada ban pe ya ustan kasin shar bampong da upra ngin sa